Dorba Shnong Dona Umbluh East and Hills District Minha Khandru Tarik Minta Ubanai Naiwin Kala Pyllait paidbah yaki tiket loki draw kiba on saban mana paidbah yaki bijam hal ka fit kaba on saban long ha ka shpau tarik bat kat wei tarik ubanai kala lingkon arja san yaka fit and pelong Dona Umbluh Community Hall ha ka dei ka sngi ba Pyllait paidbah yaki tiket lai don ringkat lang uwahe Shnong Dona Umbluh uba waritariang usketri shnong uba bahalang lamurong lembat ki paidbah nongsynshar yaki prize jang katai ka lucky draw kilong first prize ka Kali Alto K10, second prize ka Scooty Yamaha, third prize ka laptop, but ki consolation prize kinyo da ka pisa 10,000 tingka. Contact number pra lai nyo lai pra nod nyo wei.